Halor ka jingshong syiar jong ki paidbah nongshong shnong ka Mawdaron Saiden ha ka district Ri Bhoi, tang namar ka jingbam sarang jong ki nar bording elektrik kiba don markhap bad ki ïing briew, kaba la buh jingma shikatdei ki paidbah khamtam ha kane ka por kaba la jan artat ka aïom slap bad ka aïom lyer. Na ka liang ki nongïalam ka KSU Nongpoh Circle ki la leit ban jurip ïa ki katto katne ki jaka kiba don ki nar bording elektrik, ha kaba la lap ïa ka jinglong synjor jong kine ki nar elektrik. Bad kumta hi mar mar ki nongïalam ki la leit ban ujor halor kane sha u Executive Engineer ka MeECL Nongpoh Division ban ïakren halor kane. Ha kane ka jingïakynduh jong ki nongïalam ka KSU Nongpoh Circle ba la lam khmat da u Baïashanlang Kharshanlor nalor kiwei kiwei ki dkhot, ki la ïakynduh ïa u Executive Engineer bad ki la pynpaw ïa ka jingsngewkhia kaba jur halor kane ka jinglap jong ka seng. Na ka liang u Baïashanlang Kharshanlor u la pynpaw ïa ka jingsngewkhia kaba jur halor ka jingleh kuman jong ki bor ba dei peit ïa ka bording ha Nongpoh Division, kiba la shu ïeh noh khlem da maramot ne jurip ïa ki post elektrik ha kylleng ki shnong, kiba buh jingma ruh ïa ka jingim jong ki paidbah nongshong shnong khamtam ha kum kane ka aïom kaba la sdang artat ka por lyer bad ka por slap. U la ong shuh shuh ba na ka liang ka seng ki la leit ban pynpaw ruh ïa ka jingeh kaba khraw bad ban dawa na ki bor ka MeECL ba kin kham pynduna ïa ka por ban pynlip bording kaba khah khah ha ka thaiñ Nongpoh bad kiwei kiwei, namar ka jingdon ka jingpynkhreh jong ki khynnah skul ïa ki eksamin kiba pher bapher. Halor kine ki mat, na ka liang ka KSU Nongpoh Circle ka la dawa na ki bor ka tnat MeECL ba kan phai khmat mardor halor kine ki nar pynpur elektrik kiba la buh jingma ïa ka jingim jong ki briew ha kylleng ki shnong bad ban pynduna ruh ïa ka jingpynlip bording kaba khah khah namar ki eksamin jong ki khynnah pule. Ka dong Mawpdang kaba hap hapoh Saiden, ha kaba kine ki post elektrik ki la jan kyllon namar sa ba kawei ruh ba ki dei ki main line. Te nangtu ki don ki ïing haduh 20, 30 tylli ki ïing. Te kaei kaba long mynta ba la i ma haduh katta katta ïa ki post elektrik bad ki don ruh kiba la bam na trai post marshiteng. Te na ka liang jong ngi ka seng ngi la wan ban kyrpad sha ki bor ba dei khmih jong kane ka tnat ba dei peit ba ki dei ban repair noh lane ba kin pynthymmai noh ïa kine ki post kiba la jan kyllon, khnang ba kan lait ban jia kiei kiei ki jingsngewsih ha kine ki por kiba mynta, namar ba sa tang katto katne por ngin ïoh noh sa ki bnai lyiur, kata ki bnai slap. Te na ka liang ka seng hi ngim kwah ba kin mih kino kino ki jingsngewsih, ba shuwa ba ngin mih ki jingsngewsih te ngi da ka barit ngi la wan kyrpad ïa ki bor ba dei peit ha kane por ba mynta ba ki dei ban repair noh mardor ïa kine ki post elektrik ba ki dei ban pynbiang noh hapoh katto katne sngi. Te na ka liang jong engineer ruh ngi sngewkmen ruh kata, ha kaba ki la ai ïa kata ka khubor ïa ngi ba kin sa leh noh mardor hi ba khlem da pynslem. Te na ka liang ka seng ruh ngi buh kyrïang ba ki dang lah noh ba kin trei kham stet bad kin kylliang noh ïa kine ki post elektrik kiba la jan khlem. Haba ïadei bad ka load shedding pat na ka liang ka seng ngi kyrpad ba kin pynpher noh ïa ka por. Namar mynta mynstep ruh ki pynlip light, mynsngi ruh ki pynlip, mynmiet ruh ki pynlip. Te ka la ktah shikatdei eh, khamtam lei kine ki por mynta ki por ki bun ki khynnah pule. Hynrei kaei ka jingkyrpad na ka liang ka seng, ngi kyrpad sha ki bor ba halor ba ki dei ban pynpher ïa ka rukom ai ïa kane ka bording elektrik, ka rukom pynmeh bad ka rukom pynlip. Na ka liang ka seng ngi kyrpad ba lada long kaba lah ba dei ban pynbiang ka por ban pynmeh ha ka por mynstep bad mynsngi bad janmiet. Ka lada ki pynlip, kin da pynlip mynmiet, kam da kham pher haduh katta, hynrei mynstep ka dei ka por ba baroh ngi bun kam, ba ngi donkam ïa ka light, mynsngi ka dei ka por trei ba ktah, bad ka janmiet ruh ka dei ka por khreh, ka por jong ki khynnah samla pule bad ka por shet por tiew. Namar mynta baroh ngi pyndonkam na ka light. Hynrei da ka burom na ka liang ka seng ngi kyrpad sha ki bor ba khlieh wat shaduh sha u power minister ruh ba dei ban shim khia ïa kane, ba dei ban ai noh ïa ka rukom pynlip bording, dei ban pynmih ïa ka lad pathai khubor kaba shai khnang ba ki paidbah kin lait ban sah ha ka umdum, bad dei ban pynbiang ïa ka bording elektrik mynsngi, mynstep bad janmiet. Ba lada pynlip, pynlip noh tang ha ka por mynmiet, khnang ba kan ym ktah ïa ki bun balang kiba trei ba ktah bad kiba bun kiba pyndonkam na kane ka bording elektrik.